Hello hep barer. Bad baroh kiba ju ïeit ban sngap ïa kane ka khubor lyngba kane ka program, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Nga ainguh ïa U Blei nyngkong eh uba la pynlah biang ïa nga sa shisien ha kane ka por, ha kane ka sngi, ba ngan ïoh ban ïasyllok na ka ktien ka jong u. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka Good News TV kaba la ai bynta biang ïa nga ha kane ka sngi. Te hep barit, shuwa ba ngin ïaid shakhmat, nga kwah ba phin ïa buh lang ki kti kumne baroh, pynbud hadien jong nga ho, ngin ïa duwai lang. To khapbrip kin. Jisu, ngi wan ban ainguh ïa me ha kane ka por ba me la pynlah ïa ngi, ba ngin ïa lah, ba ngin ïa sngap, ba ngin ïa shakri ïa ka kyrteng ka jong me. Bad khamtam, ai bor ïa ngi Trai, ba ngin lah ban long ki khynnah kiba shahshkor, kiba sngap, kiba leh ïa ka mon ka jong me, ban pynsngewbha ïa me Trai. Don ryngkat bad kane ka por hi, bad ki sngi kiba dang sah. Kyrteng U Jisu ngi pan. Amen. Te hep barit, ha kane ka sngi em, nga kwah ban kren sha phi na kane ka ktien kaba ngi lah ban shem na Galatia lynnong kaba 5, dkhot kaba 22. Galatia 5:22. Sngap bha ho, ki ktien ki ong kumne. U soh jong U Mynsiem u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, ka bor ha lade. To. Te phi ïohi em hangne i Miss em, i la buh ïa une u dieng uba don, ne uba produce mo ïa kine ki soh kiba pher bapher. Te kine ki soh em, ki dei kiba bang, kiba thiang bha. To sngap bha ho, u dieng em bad ma ngi ki briew ngi long kumjuh. Dang rit ngi long kumto, ka nang heh, nang heh, shu buh 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5, 6, 7, 8, 9, 10, haduh ynda heh, ynda san bha mo. Te une u dieng em, ba un heh un san kumta em, u donkam ka um, u donkam ka sngi, u donkam ka lyer. Balei? Ba un dup mih kine ki soh kiba bang kiba thiang bha. Te ngi ruh em, kan nang heh nang san, ngi donkam aïu? Ngi donkam ka dud, ka um, ka jingbam. Bad khamtam eh kum ki Khristan pat de em, ngi donkam ïa U Jisu. Bad ba ngin dup ïoh ban ong mo ba ngi dei ki khun jong U Jisu em, ngi hap ban heh ban san, ban thung ha ngi ha ka dohnud jong ngi ïa kine ki soh kiba pher bapher. Kum kaei? Soh ka jingïeit, nangta de ka bor ha lade, jingjemnud, jingsngewrit, ka jingïaishah, bad kumta ter ter. Lada ngi thung naduh dang khyllung em haduh ynda heh, ki briew kiba peit kiba ïohi ïa ngi kin ong, oh, kitei kin ki dei ki khun jong U Jisu. Bad ma ngi em, ngin sa pynmih ïa kita ki soh, bad kita ki jingïohi kiba sma bang bha kein, ha. Te ha kane ka por pat nga kwah ban ïathuh ïa phi em, ba ngi lah ban shem na ka kot ba ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba phi la leh ha Sunday school. I Miss nga trai i la ïathuh ïa phi shaphang uta uwei u briew em, uba shna ïa kato ka ïing lieng kaba heh bha. Uei kumto? Hooid, u Noah. Very good. U Noah em, u dei uto u briew ba shna ïa kato ka ïing lieng kaba heh bha, peit. To, une u Noah em, ka Baibl ka ong ba u dei u briew uba bha, uba dap da ka jingïeit, uba sngewrit, uba jemnud, uba jai jai, uba leh sbun, nangta de uba ngeit bad uba duwai beit bha ha U Blei. Te ka mut une u Noah em, u don ïa kita ki soh jong U Mynsiem Bakhuid, lane ïa kita ki soh kiba U Blei u ai ha u. To, ngan pynkynmaw biang ïa phi, u Noah u don lai ngut ki khun. u Shem, u Ham bad u Japhet. Bad kine baroh lai ngut ki khun em ki la dep ïathoh kein ho. Te ha kawei ka sngi U Blei em u ïohi ha kata ka por jong u Noah mo ka pyrthei ka la sniew palat. Te u ong, Noah, Noah, khie leit sha ka pyrthei, ong ba ngan pynjot noh ïa ka pyrthei lada phim kylla kaba mut. Ngam sngewtynnat shuh, ki briew ki la runar, ki la dakaid palat. Te u Noah u ong, to A Trai. Te u la leit kein mo sha ki paidbah, u la ong, ko paidbah baroh, sngap, U Blei u ong ha nga, phi baroh khoit hap ban ïa kylla kaba mut noh. Phi dei ban ïeit ïa U Blei, phi dei ban tieng ïa U Blei. Wat leh shuh kino kino ki kam sniew namar U Blei um sngewtynnat. Kita ki briew pat em hangta, haba ki peit ïa u Noah ki ong, ha ha ha, ki rkhie kumto mo. Ki ong, ni Noah u la bieit, sngap, u ong hana ba U Blei u ong ïa ngi ban kylla kaba mut. Ki rkhie beiñ, ki beiñ ïa uta u Noah. U Noah pat u sngap beit, u khlem ong ei, u sngap beit. To u leit noh. Then ha kawei ka por pat em, u ong biang U Blei, u ong, Noah, Noah, khie leit ong ïa ka pyrthei, ong ïa ki paidbah ba kin kylla kaba mut noh, namar nga la sngewsih palat ka jingsniew jong kata ka pyrthei. Te Noah i la ong, to Trai, to A Blei, ngan sa leit ong mo. Te ynda la ïaid nangta i la leit ong biang, ko phi ki briew baroh, naduh kiba dang khyllung khynnah, kiba la san bad baroh kiba lah ban ïohsngew, ki paidbah hangne ha sngap. U Blei u ong, kylla kaba mut. Wat ïaleh sniew shuh, wat ïalong shuh ki briew kiba sniew ne kiba dakaid. U Blei u la sngewsih palat. To phai noh sha U Blei. Hynrei kita ki briew sa shisien ki leh kumno? Ki leh ïa u Noah, ha ha ha, ki rkhie beiñ kumto mo. Ki ong, une u tymmen u la bieit te u ong ïa ngi ban kylla kaba mut. Hynrei ki khlem sngap, ki leh kum bym salia da ong u Noah. Te u Noah u la sngewsih, u sngap beit, u khlem ong ei ei shuh, u leit noh. Te U Blei em u la dom, u la bitar kein. Te u ong ïa u Noah, u ong, Noah, leh kumne, shna noh da ka ïing lieng kaba heh bha, namar ngan pynjot noh ïa kane ka pyrthei. Ngan ai da u slap uban neh 40 sngi bad 40 miet. 40, ho? 40 sngi bad 40 miet, u ong, ngan ai da u slap ba jur bha, ngan pynjot noh namar balei? Ngam itynnat shuh, u ong, nga sngewsih palat. Te u Noah bad ka ïing ka sem ka jong u pat de, ki dei ki briew kiba ïeit ïa U Blei, kiba kohnguh ïa U Blei, kiba pynrit ha U Blei, ki leh kein kumta. Te kumta katba ki dang shna ïa kata ka ïing lieng kaba heh mo, tok tok tok, ki dang shna mo, kaba heh bha te mo dang shna. Ki briew kiba ïaid nangta nangne, ki briew kiba ïaid nangne, ki peit ïa u Noah ki ong, ha ha ha, peit kita ki briew, peit ka ïing ka sem jong u Noah, ki la bieit te ki shna kata ka ïing lieng, kin leh aïu? Hana ki la bieit, hana ki shna mo. Te u Noah bad ka ïing ka sem jong u em ki sngap beit. Ban da dei ma ngi te ngi la ong, balei phi ong kumto mo, la ïashoh mo trai ne, la ïashrut mo, la ong, wat ju ong ïa nga kumto ho, peit ho nga ba dom ha. Dei ne em? Hynrei u Noah bad ka ïing ka sem jong u pat de, ki khlem leh kumta, ki sngap beit, ki shna beit ïa kata ka ïing lieng haduh ban da dep. Ynda la dep pat de, U Blei u ong, Noah, ha kato ka ïing lieng kaba me shna, men pynrung shijur shijur ki jait mrad kiba bun jait. Shijur em ka mut ar ar tylli ho. That means ka mut i mami bad i papa, lane i boy bad i girl kein. Ar ar tylli, mut shijur shijur kita ki mrad ho. Te kumta u Noah u la leit, peit bha ho. Peit u Noah em, u la leit ïalam kein, u la wan ïalam ïa kine ki mrad ban rung ha kane ka ïing lieng kaba heh bha. U wan ïalam ïa no, peit u la pynrung kine ki kulai, nangta de giraffe, nangta de u hati, sing, ki khla, nangta de kine ki shrieh, ki crocodile, ki sniang, ki masi, ki syiar, nangta de u ksew miaw, bad ki dohkha, bad ki sim, bad Baroh 30 jait ki mrad ho la pynrung ha kane ka ïing lieng kaba heh bha. Da la dep rung baroh khoit pat de em. Te u slap u la sdang ban slap prap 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 prap, la slap kumta. Te U Blei u ong khang noh Noah katu ka ïing lieng. Da la dep rung em baroh khoit ki mrad, rung sa ma ki baroh shi ïing shi sem ha kata ka ïing lieng. Khang noh tdam. Da la wan ta u slap la sdang jur sdang jur. Kita ki briew ba don hangta em ki la tieng, ki la leh ne. Ka la dei shisha tu ba ong u Noah ba ngim dei ba ngin leh pop shuh hynrei ngi khlem sngap. Ki la sdang tieng mo. Te ki pyrta ki ong, Noah, Noah, ïarap seh ïa ngi, ki ong, map ba ngi la bakla, map, map ïa ki pop jong ngi la bakla mo. Nangta de ki peit sha shajrong ki ong, A Blei, A Trai, map ïa ngi, ngi la bakla, ngi khlem mut ban leh kumta, ngi la bakla, map seh Trai, wat ai une u slap ha ngi, ki ong kumta mo. Hynrei u Noah pat de u la ïohsngew ruh um lah leh ei ei shuh namar la khang te ka ïing lieng mo. Te u sngew shen ei ïa ki, tang ba u sngap beit, u ong ka la slem palat kata ka por kein. Te hangne em hep barit ngi ïohi ba dei tang ka ïing ka sem ka jong u Noah em kiba lait na kata ka um kein, kata ka jingpynjot ka jong U Blei ïa ka pyrthei da uta u slap ho. Ïohi ba u Noah bad ka ïing ka sem ka jong u ki long shisha ki briew kiba la shah kyrkhu da U Blei. Namar balei? Ba ki dei ki briew kiba don ïa kine ki soh jong U Mynsiem Bakhuid bad kiba pynrit bad kiba duwai bad kiba ngeit kein ha u. Te hep barit nga kwah ban ong ïa phi kein ba ngi ruh ki briew em ngi dei ban bud ïa ki nuksa kum jong u Noah, ba ngi dei ban long kum ma u, uba jai jai, uba jemnud, uba ngeit ha U Blei, uba duwai bad uba leh ban pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Trai. Kumjuh ruh hep barit ngi dei ban leh kumno, ngi dei ban leh ba ngin dup ïoh mo, ba ngi dei ban duwai ha U Blei, ngin dup ïoh ïa kine ki soh kein ba naduh dang khyllung ngin thung mynsiem jong ka jingïeit. Nangta de ka bor ha lade ngin control ïa lade. Da ngi dom em ngim dei ban pyni jingdom. Hynrei ngin control ïa lade, ngin sngap, ngin duwai, ngin ong Trai ïarap ïa ngi, ïarap ïa ngi. Nangta de ngi dei ban long ki briew kiba kmen beit ho. Nangta de ka jingshah slem, nangta de ka jingleh sbun, ngi dei ban long kiba sbun. Nangta de ngi dei ban long kiba ïaineh beit ha U Trai. Nangta de ngi dei ban long ki briew kiban pynïasuk mo, da don ba ïashrut kumba ong i Miss Min ha katu ka sien dei. Ngi dei ban long ki briew ba pynïasuk. Nangta de ngi dei ban long kiba jai jai, kiba jemnud mo, ngim dei ban kynhied dei. Nangta de ngi dei ban don kita ki jingbha. Ine em kine baroh i Miss la buh jingïeit, bor ha lade, jingkmen, jingshah slem, jingleh sbun, jingïaineh, jingsuk, jingjemnud, jingbha. Te lada ngi don kine ki soh em, ka mut ngi katno mih ki sngi ki briew kin ïohi ba ngi dei ki khun jong U Jisu. Te phi kwah em ban mih kita ki soh kiba bang kiba thiang? Hooid. Mano ba kwah mo ban bam ïa ki soh kiba kthang kiba sma pyut, ntre em. Te ngi to ngin long kumta, ngin pynmih ïa kita ki soh kiba bang bad kiba thiang. Bad ha kano ka rukom ngi lah ban leh kumta? Dei tang lada ngi ïaid bad U Jisu man la ka sngi. Ho? Ngin ïaid bad U Jisu man ka sngi da kaba ngi duwai ba ngin ong, Jisu ba ïeit, phah la u jong U Mynsiem Bakhuid ba un ïalam, un ai bor ïa ngi. Te shuwa ba ngan pynkut em hep barit, nga kwah phin ïa ïeng lang baroh khoit. Ngin ïa rwai katu ka jingrwai kaba ong Walking with Jesus. Ha? Nga trai phi nang. To, wei, ar, lai. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus today. Walking in the sunshine, walking in the rain, walking every day, walking all the way, walking in the sunshine, walking in the rain, walking with Jesus today. Walking with Jesus today. Te na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Bye hep baroh, U Blei un kyrkhu ïa phi.